Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke National People's Youth Front ubak kitbor lang nongrem ulat her ting kelang ki nongelam ke UDP Youth Wing ki bala penpau baki sngokya ha ka bayadai bat ki jing jong ki nong hikai uneu nongelam ulaong ki nongelam ke UDP Youth Wing ki dai ban tip mano balong menteri ketanat pule putih ha ka sarkar MDA hato mdai UMLA na seng jongki Susu laong ni yoi baki ni ki menteri na ka seng UDP kim don ni ka jing sngot ho bat ka jingkit khle ban penben ye ki ni ki jing Presiden ke National People's Youth Front uba kit borlang nongrem ulaong dai ki nongelam ke UDP ki bala terwa ye ka kerteng jong Konrad Sangma ban long kum menteri rangba hadin ke election MLA house nem arajar khatpra Dai ke UDP, bat ki wei bat ki seng ki ba ajing kersan ke sarkar MDA, ban sukno tang ye ke NPP baki ki bakale kadai tang ke jing penbet election na kaliang ke NPYF kamla ban pediang ula penram. Susu ula ong ke UDP kum bakalong haru menta kadang dai hi ke seng ke bahap ban sno bat ke ni ke samai ke ban wanru kandang long kum tahi. Ba nakaliang jong kini ki yot jong ke UDP ki pen pau ke jing so khian ha ke bede ber ke jing jong kinong hikai henry kadak jing kli ke bangang kwa lambu hangi kalau baki di bantip malu balong education minister ha ka sarkar MDA hatom dei UMLA naka seng jong ki nga kan mau kum we na ki nongilam joga National People's Party ha ka jing ya khe jong kinong hikai hangi hapo additional secretariat ngala tho Nila thok kum kayut front ni kapan terpat sarkar ban solve ka problem nyoki nomor bale ngayu ibu education minister syam masim kya ban solve ka problem nyoki kai ban wi tang hadin arsni da ka baborong ba perstun dan song la khat ya kinong kai bat tang hadin ka tu kani kenta kila call off no strike hanging yu ba kini ki minister na ka parti UDP kimdon ya kata ka jing sutho kani ka jing kit kle kumno ban solve ki ba kum kini problem piwi ka jing sha siap terkas hakmat jong ka sekretariat hatu kaniru kamdai ke jing ai order jong home minister ubade na ka parti UDP tiya kaniru ngangai kum ki samla jong ke jela kum ki padba jong ke jela ngangai ba nilai saki bat ni tips kan desa sisin ngaru ka kerpat padba bang ngimdai ban baklan ngimdai ban syatan be tang nomor bang agenda election syami ikan san kum ni kan bahak kita ki pon ngakan UI ki samla joga UDP bakin me shikmat yang ban grand lan ban tho nagam ta ban solve problem nata kinong hikai ki jongi ya kata ngimla ban len ya jing sisha baro nangi UI bahaswa ban form ya ka MDA dei unong yelam barim joki dak moburam yu doktor don paroi bala makwai luar ulai ubala terwa ya ka keteng jong usar konrat sangma banong ku chief minister jong kan ke cela ke jungi badai makiru ki bala kersan ya kan sarkar nadu pasdang hadu ka bakut jong kan ke samoy trekam nakata ka daw nga soong ba kajing mi jong ki ban persya tang syuat election kalau kajing penbi ya ki padba kajing penthame ya ki padba tang nam ta kajing yo nong politics ka jong ki tinata ka daw nga ong ba ka UDP hi kan long hi berbor ka parti ka ban susno na ka por le se wara kan ka ban wan ru kandang ngay long hi kunta Presiden ke NPYF ula penpau ya kajing lengo na ka ka daw ba ka UDP ka kentho tang ya ka NPP na ka daw ba kimnot ban kentho ya ki waipat ki sengsan perthai Uloong kani kala bandai ba ka UDP kan hab banya kun persya ya ka NPP hagane ke election harilom khasi bat jantia nai kren habaya dai bat karilom garu Presiden jong ke NPYF ulaong ru ba sngoya hab ya kajing keno ba ki MLA ba penya so sya ka NPP ki yo hado san klor tingka hato ki sangut ki MLA ki penya so bat ka UDP ha kini ki sngi ki yo pisa kum ba ki keno lada ki ngai ba ki MLA ba penya so bat ka NPP ki yo san klor tingka kata ngiru ngila ban ong ba ki MLA ki barung sya ka UDP ki yo shipho hado arpho klor tingka Ula kentu yaki bakim dai ban keno klem ke nongrim. Por pemerintah hadin bagi UI ya ka
press statement ka ba nakaliang jong ki UDP Youth Wing jong ka jalan kriya ka jungi kila penmi ya ki katu kat ne ki jingkan tho ya ka sorkari jong sorkar MDA apo ka jingkelam jong ka NPP tengi wi hang to ha ka statement ki jong ki kila bo ya ki jingkli ya ki babon ki jingkli ki bala singan la ya ka ban coverlut mentahang ni dan retang ya ki katu kan di point ki ba lawan kan mau kawai ka baki ong hang to ka statement ka long ba ki bo jingkli syapang kini ki skim ki ba nakaliang jok sarkar ka lale ha kini ki snamba ha kini ki kinyap sngi ngayo i ya kawai ka jing ong jong we na kinong ilam jong ki wang ba kam ju jakot ka jing lately ya ki skim ya ki jing tray keleng haswa jong ki shon kumbalong mentah ringan ong ipi hangni ba man shwa bakut kasan snam hi babon hi ki sarkar na kawai ka sarkar sikoi ka sarkar ki ju lek ye kawan pli ya ki project ki ba pher ki ba lalapan pendap bat kum juro ban bu ya ki mau nongrim nam ta ki project ya ki ba ki layo sanction ya kata nilai sakhi na kawai ka san snam sa kawai ka san snam te hagani ka por na kaliang jonga pat na kwa ban ba kalong pa phala ba ki Youth Wing jong ka UDP ki me bakum ka niga por ko man question ya ka National People's Party baro ano pling jugi nyitip syai kedar ya kani ba ya ka sarkar MDA hi la de form hadim ki election ajar pra haringkat ka UDP ka ba longga ba lam khmat ini sarkar ka UDP bat ki regional party bat kum juro ka BJP tiban ong ban suk kedeu ban sume perthai tang menta shwa ki election ban ong ban kerpat ya ki pajba bakin nomngop ha kini ki scheme sarkar ngasngau ba ka UDP ro ka de ka wei ka ban hapan kit kre ya kata